Kastap ka basuk ba kemeni pi baro ki parlok nang pet saisien ngari umibon bangawan banyak selok ba pi kendiat chapang ki politicians ba balai ki politicians gitu. Haswa bangin jam syakata ka benta ba balai ki politicians gitu tongin ya pai kendiat ki voters kan. Ngidan ki voters ki ba kumno. Haka jela Meghalaya jungi ngidan ki voters ki ba harukom. Kabaningkom ki voters ki ba wat banyo ya kata ka baisni banlet vote. Ki ba wat ya ta ba yo kasan spa kasi hajar ka hajar meta la kam kiyo ngatrai la poi san hajar dan bala poi 10 hajar ngasngo ikat tu kani constituency. Te kita ki voters ki ba wat ya ka baisni. Baar. Ngidon ni ki voters ki ba wat kam ki voters ki ba let kini ki kertong ban yang election ye shua ba kini ki kertong ken job election kilali kali lupa ba lada kayeng ka samjonga ka kershan ye pi nginwan ra ka ni tali ki vote hatu phila ne man penyo kam ya ukun jonga le ya ka kun jonga voter ba voter balai ki voter bot niam Kidan ki kato kat ni konstituensi haga ba kila pechoy kurtong utay kurtong uday nakabalang ayo di na balang Presbyterian na di na balang Katolik an krentang sepang gini artli ki balang nama ki balang ki bala kamyar delada haga to konstituensi ki voters ki yapia marsteng dan badai Presbyterian dan badai Katolik lada tu kurtong bayang uday na ki nakabalang Presbyterian Catholic yang ngitingin vote biyo jong na jong in vote biyo jong na jong balada kita ki ladaw tau kurtong udah na Catholic dan ini Presbyterian ngidong ngin vote bet ya kabalang na jong yo jong na jong idan kung kita ki voters balay basaw kidan kato kat ni ki constituency kaba kiwat ia ubreu ubabha tangba utau ubreu babha uday ban nang ban karan bahaya ki subola dai ki lek pan jing yarap bat utau ubreu ang ngamla ban yarap pi namar ba kata ka ngamdan pisa ban yarap pi nga kwa ban yang haka hok ba kajing sisa dengan yarap pi dai memang aku akan lihat bahaya konstituensi beroi yang mentoy vote community oh bakor ketin kiong bakor ketin ubameng uba mangkaryang kita gede ki voters ki bangidon na kacela Meghalaya jungi dia minta habang ya keren ya ukertong Kini ki kertong ki bayang ki jet bahai ka political party ayu beginian. Namar ba kini ki kertong ru ki sngo ba kata political party kalong important kalong important. Namar ki ideology si jong ka political party kalong ba important ba kalong badan kam do kata-kata na benta ka bah kami jong ka state bro oi. Hendrai ladang ipais ki voters ki bakwa baisngi ki bakwa kam ki bakwa ya kata kabalang bat kumni kum tai tertari ai ngin syam ye kini ki kertong ki bayang ki banwat ye kita ki political party ki balak ban ai pisai ki balak ban bay pisa ban bay tingka bat kumni tertar namar ki banse namar ki voters ki long kumta kiwat haba kilet yat rali ru kiwat sya bau tu kertong un Aisyah ki kim perkat lada Aisyah kita ki arajar lai hajar saw hajar ngut ki breu un yo pisana utau kertong uba dan sya kata jingkit klik kan lada spo dingka bai syaru kemul lada dan saw hajar ngut ki breu lapoi lupa saw po hajar dingka kawai karali kiet saw jingbam bai spo dingka kemut prapo hajar dingka lada we breu di arpela kamut silak arpau lada we breu bam artli ki jingbam
silak ndrupau kamu kawai karali silak ndrupau tanga ka bay bam sa kapandal bay sina pandal sound system ba community tan kamu tanggawai karali kala songdor palat deki arlak tingkah ladang ya bakan ni tren kabang ya wat ya kita ki baret bariai kamu uni ubre ubayang udan kam bandon sponsor kan udan kam bandon sponsor udan kami kini ki breu ki ban sponsor yu kita ki businessman cubo ki ban sponsor yu namenta kata ka samoy yang utau kertong bon yang election ki hab di ban penlut ti udan kami kini ki sponsors haba uni ubreu usya mi kini ki sponsors nang ni nang toy kumta kito gidi ki breu hab ki breu ki sponsor kamut ki invest lada ki invest kamut ki don ka jing thumu baken yo ya ka interest ti anda uni ubreu ula job ya ka election cubu uni ubreu ha ula job ya ka election tambah ki labun kini ki bau bala sponsor yu ubon penjob ya ka ni ka election uhap ban siu kalian ti haba usiu kalian unsiu kalian nai un hapen mi pisa na katulop jong un ba lada usiu na katulop jong un bam da tu hapen mi pisa na gini skim ba per kan skim ba san 4,000 sibu la sim na 10,000 na katok 10,000 why no gini breu kiba la sponsor yu bat kum ta ba kata ka dei ka rukom yale election ha kan ni ka jela Meghalaya jungi bat dei na kata ka daw bangin sa ong ganin sa yo ya kan kantian menong amantoy namar baro ubapoy assembly ukalalong lut kumjo balay ukalalong lut kumjo pidi mapi kinong tabvut kibapan kala ya kumjo de mapi kinong tabvut kiba dawai kita ki bam shongnya mentala da pilet rali pikwa ban karshan pikwa ban yo tau brio ubah lagi peladi sen aplash poding ka le yu sa ta ka baisha pelut ya ta ka baisha lada pikwa yo tau candidate ukartam ubah nai kwa ya ta ka baisgi beli biken lada ngale tap vote ngadu ka bible la shubu ladu ka bible la ladu ka baisgi mentoy ban le tap vote telada dan ba ai bisa yapi ban tap vote kamat biken kalami ka bainong singi kata ka bainong singi kadai shisngi yang shisngi te utu kertong uyang lada job undan ha kato ka position sansnam lada uhap ban siu kita ki barat baria hap siu pi bai singi bai kumni kumtai te kamut baro sansnam uni ukertong bapli un hap bantu am nang ni nang to man penmi pat ya kata kapisa ting hap an perkat ha habangi ong bangi kwa ye ki candidate ki babha ki candidate ki badan ka ya ka ikhtiar ki candidate ki bala ban kran ban ta jong pi hap an perkat ha kamtam hakani kapor kala de kata kapor ka season ban yatho kala de kata kapor ka season Christmas ban thiet jan kum ta tar nga ong ye pi ki voters what le chikini ki candidate jong pi ban ong akwa pisa ban thiet jan Christmas ki kun hamdan pisa lada pimdan pisa ba pin thiet jan ki kun jong pi minot kam tresh tong but thiet jan ye kita ki kun jong pi dak app jong pi wali pano tau candidate uban sayang election tau candidate tu lok jong pi ne ka lok jong pi tu kupa gi kun ne ka kamia jong kita gi kun jong pi piap de ban kit kya ma pi gi kun jong pi mentagen sadon sekibre balik pan boycott gi kun lada Philippine boycott gi kun kemut sansnam gi kun jong pi nai lit school kemut tang kata ka hisnam ka ba utau candidate jong pi ula ban ai kata ka pisa boycott ta kata snam ki khon ju pi ki net school ha ki wi snam umlen
Lada pi pan bai uniform ru kamu kita gi kun jo pi kim pong uniform berosan senam. Kidon ru mentah kidon ki breu ki bala kham kham akor susu. Ki kwa ya tho. Kwa ya tho ban but teneng. Ban but teneng iki breu ki wei ban ya tho he ban ya tho don burom hana ban ya tho ban pen i saka partai kan. Ka jing ya tho don burom kam syong kat nu kata ka jing ya tho jong pi ka he. De ka syong ha kum nu pi ba kata ka breu. Nane kata ka breu bat pi pediang iwei pi buram ya kita ki anjung belai bat pi pendap rukom ha rukom ko badai ba bi tho don buram hayeng mane mdei ba pihak pong kata ka riam ka ba rem ka ban ai kata ka reception ka ba he kita ki be ki tho ka jing ya tho don buram oh don kam kita ru lada pila ban kot bor kan lada pimla kot bor berarti sungobha walipan by reception na u candidate jong pi kidan lagi bakla mokor kilipan saka by jan ya tho ana by jan ya tho mo pi lipan jan ya tho na u candidate hado tahu candidate uday utau ban sa shem lok pi ni happen kala ya ka jing ya kor komperkat ngimla shu bangin long selfish ngimla bangin long kwan chimet but ngimla bangin chu kado khti ki wei ba yaladi hi ni dei ki nong yalam ki ba yalam bantu what long nong tu but what pen kala nong tu ikiwai menta harani ga jala jungi unong tu ukuda uya unong tu ba utu unong tu utu namar utu khamboni ya ka ba pitu mapi smutu ba ya kata baladangi keren khadu balai ki politicians kitu natrai playo ya kajubab balai ki politicians kitu balada ma phiru phidai kita kinong thak vote ki basno khti ban pen kala nong tu ya kita ki politicians namar ba phitu shwa ma phi don kam ba phin kala no kor kom perkhat ba phin kala kabamut namar lada pikwa hi kalawai ki khun ki ti jong pi kalawai ka bha kalawai ka ba internet kalawai ka ba pranai kalawai ka ba ki khun ki ti jong pi kin la ban im da ka buram da ka jing shampang bat kin la ba kin biang kin bit pen hap ba pen kala ya kata ka rukom perkhat shwana pi bapin kemi ya kata jing kala bakin wan na utu ubreu uba pi pilatu syama pi na u pitu syama pi u belagi ni politicians kilong donut teng asyat syama perkhat ngam belagi ni politicians kilong donut kumno kan kinum donut pilapen donut ma pi de ki da kata ka jing kwan jong pi haba utau breu umdon shu kata ka self respect yala dia namar ba pi pila tu lu te kata ka self respect jong bar khat namar ba pi kwan te kumno kan utau breu unla ban buram mi pi unomla shu ban buram mi pi unomla shu ban buram yanu inuru unha ban buram no tang yala dia namar ba umdani aisyu la thli Dia ni step kermen ba nginlong no kata kajat benreu kabakwa shisha kata kabha kamiat jong uduk usuk nginlong shisha kata kajat benreu kabanyeng rosong biang sa sisien nginlong biang kata kajat benreu kabangin la bangin tay
ya kani ka jela jungi kumba kadai benong. Khandriam penar bhoi war maram lingam muliam. Kini gidei borok kita ki subscribes jong kajat penriu khasi. Cekumta kum kawai ke kenhun jong kawai kajat penriu jong in yalong kajing kala kabangi kwa bangin yui. Kublai shibun kublai sya jarungo ublain kurku yapi.